Peit Plok Ron, ka prize mo. Abu kyrpang ka prize mo. Peit Plok Ron ba sakhi ba bun balang. Peit. Peit. Kine ka prize mo, kine pat mo, nang buh kyrpang mo. Sei, sei, jrong, sei. Peit, di ka prize, peit mo. Peit, peit, peit. Kito, kito ka prize. To. To, 1 kilo 900, 2 kilo mo, kito mo. Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba ju peit kyrshan ïa kane ka channel Mawpynna. Te paralok baroh, mynta nga wanrah sha phi ïa kane kawei ka notice khwai dohkha, te kyrpang eh ïa ki paralok rawan, sngewbha sa sngap bha ïa kane ka notice ba ngan pule sha phi bad sa peit ïa kane ka video haduh ba kut, khamtam kito ki paralok kiba kwah ban peit ïa ka rukom theh dohkha da ki nongpynïaid ha kane ka pung ha Mawlibah Mawlyngdep, Nongstoiñ, West Khasi Hills District. Kane ka jingïakop khwai dohkha ka dei ha 16 tarik bnai ba phra 2025, hadien ka Independence Day. Te phi ïa tip baroh, hadien ka Independence Day ka don sa kane kawei ka jingïakop khwai dohkha kaba hit bha hapoh Mawlibah, haduh saw tylli ki lak, ka dor kaba rung ka long tang 10,000 tyngka. To ngin ïa sngap ba ngan pule sha phi ïa kane ka notice, sa peit haduh da kut ïa kane ka video theh dohkha da ki nongpynïaid ha kane ka pung. Ka jingïakop khwai dohkha lane ka jingkhwai khabam ba yn pynïaid i Bah Kynjai Thongni ryngkat bad ki paralok, ka jaka ka dei ha Mawlibah Mawlyngdep, pung i Kong Queen Sina Nongsiang, lynti na Nongstoiñ sha Riangdo. Yn pynkhwai ar tylli ki pung. Ka tarik ka dei ha ka 16 tarik bnai ba phra 2025. Ka por sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Ka dor tiket ka long tang 1000 tyngka shi ryngwiang wei khwai. Te ki prize ki long kumne, kaba nyngkong phin ïoh haduh 1,20,000 tyngka, kaba ar 1,10,000, kaba lai 1,05,000, kaba saw 1,00,000, kaba san 30,000, kaba hynriew 20,000, kaba hynñiew 10,000, kaba phra 10,000, kaba khyndai bad kaba 15,000 tyngka. Bad nalor kine ki prize kiba heh shaneng phin ïohi ruh ine i consolation prize sharum haduh 20 tylli mar 2000 tyngka marwei. Te ka long kaba biang bha, 1000 tyngka phin ïoh haduh saw tylli ki lak, kaba rung 1000 tyngka phin ïoh haduh saw tylli ki lak. Ha ka sngi Saitjaiñ mynta ka taïew hi, 16 tarik bnai ba phra 2025, ka por sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Te yn shah ban buh jaka da ding da u siej ha ka por 2 baje janmiet ha ka 15 tarik bnai ba phra 2025. Yn ai por tang 1 kynta ban weng noh. Te nga kyrmen ba phin wan ha Mawlibah, kito ki paralok ba la dep wan khwai hapoh Pamphyrnai lane hapoh Lawjyllih, sa leit buh jaka lypa hapoh Mawlibah ha ka por 2 baje janmiet ha Mawlibah. Te kan don ruh ka lucky draw ha katei ka sngi. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, ym shah ban sa jingbam kat bym bad dei ka por khwai. Nalor ki dohkha rim ba bun, yn theh dohkha biang 5 kwintal ha ka 9 tarik bnai ba phra 2025, tang shu kut khwai. Te yn don ki nongdie wieh die khñiang ha katei ka sngi. Ka mut kine ki dohkha kiba nga pyni ïa phi, kine ki dohkha kiba ki nongpynïaid ki la theh dohkha ha kane ka pung haduh 5 kwintal. Te sa peit bha haduh da kut ïa kane ka video ba nga la ïoh na ki nongpynïaid kiba la send ha nga ban pyntip, ban pyni ha phi ki paidbah kiba peit ïa kane ka YouTube channel. Te nga kyrmen ba phin sa ïa wan baroh, wat la ka dei ka sngi Saitjaiñ hadien ka 15 tarik ba phi la leit sha Pamphyrnai lane ha Lawjyllih. Hynrei nga kyrmen ki dang don ki paralok ba dang kwah ban wan ha ka sngi Saitjaiñ, te sa wan hapoh Mawlibah Mawlyngdep. 1000 tyngka phi ïoh haduh saw tylli ki lak. Te tang kane, khublei shibun, ïa peit pynkut noh ïa kane ka video theh dohkha da ki nongpynïaid ha kane ka pung Mawlibah Mawlyngdep. Khublei shibun. Pyn mo, ai ne. Pynkhwai pynshah ne mo. Peit dei tang ki doh bangkti ne mo. Doh prize ai hadien mo. Doh bangkti mo. Ka theh. Ya. Peit, Plok Ron ka sakhi. Ka bun balang. Peit. Shi kynmaw ha ka 15 tarik mynta dep khwai Independence Day. Ka sngi dei ka sngi buh jaka ne mo. Biang ne pung ba ar ka wan biang mo. Pung barit ka wan biang. Ne la lai tylli chwa mo. Suba ta net ta. Shim nak te sa kawang bai. Ta ta ta. Ta. Tu mane lai saw. San. Hynriew, hynriew tylli mo, pung ba ar. Peit mo, paralok kine ki pung. Shu, shu, kena, shu, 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 ngat, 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 shu. Ap, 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 ap. Kene tu. Peit, theh tu. Ka shu tu. Peit Plok Ron, ngi dei tang ki doh bangkti mo, kine mo. Tang ki doh bangkti mo. Pat dei ki doh prize mo, ngi nang dei tang ki doh bangkti, ani. Ta. Nang dei tang ki doh bangkti mo. Theh lut. Ta. La biang. Ta la biang. Peit Plok Ron, ka prize mo. Abu kyrpang ka prize mo. Peit Plok Ron ba sakhi ba bun balang. Peit. Peit. Kine thapra mo, kine pat mo, nang buh kyrpang mo. Sei, sei, jrong, sei. Peit, di thapra, peit mo. Peit, peit, peit. Itu thapra. Tu 1 kilo 900, 2 kilo mo, itu mo. Peit, kine ruh mo, pung barit mo kine mo. Pung war. Kane ruh. Peit mo. Tang doh pangti mo. Oh. Peit, ka doh ba khlaiñ. Prize ha kali. Ai biang pung ba ar tu, pung nyngkong. To. Ini bagi, lah bana ki doh prize. Peit mo. Mynta ka sngi ngi la, ngi mut 8 tarik, ngi theh biang ka 2 kynta mo. Peit. Ngi bheh bheh. Peit kine wei. Ha ka pung kaba san mo peit. Pung kaba san. Peit. Kane tu khalak peit. Pung kaba san. 2 kilo. Tam. Peit mo. Peit noh ne pung bu saw. Pung saw. Ana peit peit. Peit kane kawei kaba heh ba. Pung ba saw, pung ba saw. Peit ha kane pung ba saw. Kane pung ba san. Tini, tini, bu ngam ta, ti leh rat, leh rat te, leh rat te. Ti leh rat te, shu buh noh te, sa wan rat, rat te. Peit, peit, ha ka pung ba san. Theh baroh tu. Ha ka pung ba san. Ha u. Theh, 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 theh. Theh baroh tu. Ha ka pung ba san mo. Ha ka pung ba san. Peit, shu kha u bang. Peit, ha ka pung ba san. Kina ki jiu tu. Peit, ha ka pung ba saw. Am, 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 jom ni. Ha ka pung ba saw. Ini, am, am, am. Kane ruh ha ka pung ba saw, peit. Pung ba saw, ku doh ha. 2 kilo tam. Kane wei ha lam noh ha pung bu nyngkong. Pung bu nyngkong. Ada tu. Pung. Shim, shim tu putih. Ma, ma, bu dah tu. Peit, ha ka pung ba saw theh. Peit. Kine dohkha ngan leit theh ha ka pung ba nyngkong bad pung ba ar. नहीं डालेगा, नहीं डालेगा, रुको। पकड़ो, पकड़ो। पकड़ो, आ, आ। Peit mo, ha pung ba nyngkong peit. Pung ba nyngkong mo, pung nyngkong peit, pung nyngkong. 2 kilo. पकड़ो, पकड़ो थोड़ा। Peit mo. Sa kane kawei biang peit. Peit mo, pung ba ar. Kata jin nak ten men anak wat lam nak nak. Anu ati nan ba. Anan ba. Nan ba. Pung, ha ka pung ba lai peit. 2 kilo, 2 kilo tam. 2 kilo tam. माल से लेकिन थोड़ा बड़ा ज्यादा हो गया। माल से। और पूरा कर लो। दे। देखो वजन, माल से। माल, माल अच्छा है, ये अच्छा। Machir yong mong, machir yong mong. Mong re. Nai. Mong re la. To. Ka peit mo. Ngi theh khnang mynta sngi ruh tang ki dohkha prize beit, dohkha heh. Mar shisien ruh la theh, mynta ngi theh biang mo, peit kane ka pung kaba. Peit. To. Ka pung kaba saw mo. Pung kaba saw. Peit mo. Peit, pung kaba saw. To. Te, ngi shun. To. Peit kane kawei. No. Ka pung kaba. Heh, am te lam te heh. Pung. Mal, mal, lam le. Ka pung ba san. Ma ai ni, nan san te. To. To. To, theh noh baroh ini, liri. Theh noh baroh. Theh noh baroh iti la. Peit mo. En la ka prize iti. Peit mo, ha, ba heh, ba heh. Ai tau khon ar tau tau. Dang. Ne, ne, da, mada laga. Ha, wah si. Malam stringan. Wah lut. Hey. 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 Kasakan. Oh, chap biang.